khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U nongïalam jong ka Bharatiya Janata Party, u Bah Ernest Mawrie, u la ong ba ka jingthmu jong ka sorkar Assam ban wanrah noh da ka aiñ ka ban ïada ïa ka jingshoh doh ïa ki masi kan ym ktah ei ei ïa ka jylla Meghalaya. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Ernest u la ong ba ïa ki masi kiba la wanrah shapoh kane ka jylla Meghalaya, tang khyndiat eh ki dei kiba la pyndonkam na ka bynta ban shoh doh, hynrei kiba bun hi ki dei kiba la shu khaïi be-aiñ sha ka ri Bangladesh. There will be a meeting between the Chief Minister of Meghalaya and the Chief Minister of Assam. So it is too early to comment anything now because talk will going on for this. I think you know, whatever the cow has come from different state to our state, we are not consuming here. It went and supplied to Bangladesh. But that's not hard. If cow that transport through Assam to our state, today the price of the beef, it should be only 200 rupees per kg. But this, you know, everybody know that all the cow is supplied to Bangladesh. And it is 100% sure that it will not affect Meghalaya.